Shisngi hadin bagi arngut kinong Traymon ngobha bakan top yo ba Burning Star Sabong baruba en lang sawian kila leit ban bo da kajing ujor hakmat kamingalaya Human Rights Commission MHRC halor kajing keno bagi noy alam snong ka lait nong se kabahap hasoyong Community and Rural Development CNRD block mentala kumba arts namai kila khanglat ya kinong song snong ban yo jing bala nagi scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA kalapan noy kinong ilam snong jong katay ka snong ban ay kajing pensay halor kani. Kinong ilam snong bakantop yo ba Pilstar nong bri u acting rang ba snong baruba di lingdo u secretary snong hakajing 1 poi jong ki sa ka office try kam u slong mil hakanyo try u jemang arja arpusan kila ong bakajing pensange ya katay kajing try kaday namar kajing pen try 30 bat kajing bam yo ya ka work order no ba starting shabong u bari chairman barim jong village employment council. Nalor kita kila penram juru ya ki jing keno uba Burning Star Sabong da kabaong bagaday ka bamsong nong rim kadang ga jing ujwar yang ni kinang yalam snong ba pengi kiong ba ngilapan sangi ya ki kam pentre job kat apa snong ngan pensai kat to ne da ka bangala sto hani kat ni kinang yalam snong ka snong la nuse ni penram bat persya ya uba Burning Star lembat kikiseng samla Traymon subha light nang se halor ka jing keno ba ngikang ya ka jing pentre job kat ha light nang se kalang ka bom song nang rem namar ba une ubre umde hero bom dan ya ka teng job kat hasnong hare uswan to klare kam job kat hasnong kalang ka bom la ban priang yo lese ka kadan ga jing bisni shimer jung u yakino yalam snong kapan mi ba un kena kala yang i bat kumju ong ba klam pentre ya ga jokat la asnam ba kapa ba tiap ai bat ngi da penrem jur ya ga jing kena jung u baro kum kine gibrio ngimdei ba ban ailat namar kejing melian ban penkelumar halaman kikam jong ke lang salang kejing pensenge jungi kalong ba yen pan ya kataga wok ardar na u charman jong abi isi namar kejing trei jongki kalong ga ba terti coba palat bat sa kebaaru kalong ba u charman hakti kupor bu yapan yil syam la ai le ya ala gasti le tho la jing tho ro le pas ngap ingi bat hakti kupor u charman u deiru u nong hikai school bat sa gawe u ka dan ko odar ba u nong hikai school sha shu benlang charman jong wi isi bat nang takada u resign no bat resign ya kam jong usherman tadu adu mataru adu takpor upat tre ya taga jokar posnong re kajing keno ingi ba ong wan pensange no ya kajing te jokar kalong ba kamsong kabomsong nang rem namar ngi chui pensange ngi chui ong ba kad padan kejing yabet lang hasnong thao bat ki barok ki ba om ya barok gidan ka to ne hi laban rap sesien pan lapan senge ya shwa ya kejing trei job card namar kejing trei torti palan bar nagaliang kinok trei job card kilapan ya ki wok ordar la unong yalam pentrei ai kumta la ai daga sitiru patiawe ai te kumta namar ya ucharman batmai nyempatla hiru ban jet dumta kamu juga tak bawa materi torti ha kamu lu kam torti kiki katong di kasajan berarti ni sorok footpath Kajing lut pokat no. Kajing lut ke Prabu Arajar ka
kawai ketong kapung tong lai klem ker klem da lai chui di lang bat bri wan masih kunta Entah sekibai. kan chui ka sajan tem lang batai dan marga padio ore ko wakardar ka sajan satu patap tien ne kumnon tangi kwa choi ka wakardar menyo ya pedon rak ta kajing pan mengenai pihak nak kajang re kajing pengkelumar senang tak ada ba natrai ula ben bakwa ben jet yo shagaling jong ba shan to ya rong ba senang tharai ya ala ben le bukan degam kumta natrai Pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya